Mynta kine ki sngi, mynsngi Saitjaiñ nga ai ïa kane ka khubor kaba dei shaphang i sim. Nga ïathuh khana ïa phi ba itu i sim em, itu i saro i hap, bad haba i hap im lah her. Te da ka jingsngewsynei ngi shim noh namar ngi tieng ïoh ba wan ka miaw namar shane sha dong jong ngi ki bun bha ki miaw kumto. Te ngi shim noh ita i sim bad ngi da buh bha ha i ruh bad ngi da ai jingbam ïa i. Bad kumta ita i sim i kumba i nang ïoh bor. Bad ka jia kumta kum nga la ïathuh ïa phi mynta kane ka sngi Saitjaiñ. Ba ka kmie ka wan ban wad, ba ïohsngew beit kata ka jingpah jong kata ka kmie ne, to kpa ki don ar ar te ki sim kiba wan. Bad ki wad ïa kane ka khun. Bad ngi sngewthuh ba ha ka por mynstep ngi shim noh ita i ruh bad ngi da wah noh hangta ha kaba ïohi. Ba ngi da teh hangta hangto hajan, hangto ka jarnar hangto. Bad ïohi shisha ba kane ka kmie da ka jingïeit ka wan ban bsa ne ban wanrah jingbam ïa ine i sim. Itynnad bha. Ani ka don ka khubor kaba nga la kren kumno ba U Blei u ïeit ïa ngi haduh katta katta. Ba lada ine i sim i nang ban ïeit ïa ine i jong i khun, ba wan ban wad na ka bynta ïa la jong i khun, katno tam ba U Blei u wad na ka bynta jong ngi. Hynrei ka don pat ka jingjia hadien nangta pat ïa kaba ngan sa ïathuh mynta ka sngi. Te shuwa ïa kata nga ai khublei shuwa ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Bad nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba ha kawei pa kawei ka jingjia, kawei pa kawei ka jingïohi em, ka don beit ka jinghikai kaba dei na ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta ha kane ka sngi nga kwah ban ïathuh pat ïa kaei kaba jia ba nga ngeit phi kiba ïohsngew kan long jingkyrkhu ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Phi tip kaei kaba sngewsih pat ka long kumne. Ba kane ka kmie em ka wan beit ban wad ïa kane ka khun, bad haba ka la ïohi kumta ka pyrshang ban rung hangta ruh. Ngi la kmen haba ka wan ban ai jingbam, ngi peit itynnad. Hynrei ngim lah ban pyrkhat, ngim lah ban mutdur. Khlem poi jingmut ïa kata ba kane ka kmie hadien nangta ka wan beit kumto, ka rung to ruh ka shim ba ka dait ïa kato ka sim. Ka pyrshang ban rah ïa kato ka sim, ban sei jubor na kato ka ruh. Shu long noh ba ngi khlem ïoh capture ïa kata namar khlem mutdur te ba kan long kumta. Te hadien nangta ïohi don kiba ïohi, oh, ita ba ïarap ïa jong ngi, ong ka la jia kumta, nga ruh ngam don shuh kato ka por. Te la shim, ka ong ka shim kane ka kmie ba ka la rah la ka rah jubor, ka sei la ka sei jubor na kata i ruh. Da kaba pyrshang ba kan rah noh sha ka skum la jong, nga tharai. Te dei hangta haba ka la rah kam lah ban rah. Ka la pyrshang ban rah tang katto katne, ka poi tang hangtai, ba ka poi noh sha ïing paramarjan jong ngi, ka la cross nangta bad hangta ita i sim khun i hap pdek ha madan. Bad haba i la hap ha madan, te ki don kita ki ksew hangta, bad kita ki ksew ki la bam noh ïa ita i sim khun. Bad kane ka kmie ka la her nangta da kaba sngewsih. Shisha ka jingjia kaba nyngkong itynnad bha. Ïa kaei kaba jia kumno ban i ka jingïeit jong kane ka kmie, ne mo, kita ki sim, wat ki sim ki don ïa kata ka jingïeit la ka jong ki khun, kata ka jingsngewkhia na ka bynta jong ki. Itynnad bha, ka long ruh ka nuksa kumno ba U Blei u ïeit ïa ngi. Wan ban bsa, ban pynim ïa ngi. Hynrei ha kane ka khubor kaba ar pat em, kam dei shuh ka khubor ka jong U Blei na ka bynta ki khun, hynrei ka dei ka khubor jong ki kmie ki kpa na ka bynta ki khun ki jong ki. Te lyngba kane ka jingjia nga ïohi ba ka don ka nuksa kaba khraw, bad kata ka nuksa ka long ba ka dei ka jinghikai na ka bynta ki kmie ki kpa pat. Da kaba burom ïa phi ki kmie ki kpa, da ka mynsiem jong ka jingsngewsih nga kren ïa kane. Ba ki don ki khun jong phi kiba pyrshang ban wad ïa U Blei. Kiba la hap ha ka jingïaid lynti ka jong ki kum ki samla. Ki la leh pop, ki la leh ïa kita ki jingleh kiba ki sngewthuh ba ka la pynsngewsih ïa U Blei. Bad kumta ki wad ïa kata ka jaka ba kin shakri ïa U Blei. Bad ki poi sha ki jaka kiba dei ba ki ïoh shisha ïa ka ktien ka jong U Blei. Don shibun ki khun samla kiba wan ban shakri bad ngi hangne. Ba kata ka dei ka nuksa ïa kaba nga ïoh. Bad don ki kmie ki kpa bapli namar ba kim sngewthuh ïa kata, namar ba ka jingsngewsih palat ka jong ki ïa ki khun. Ki sngew ba haba ki don ha kane ka jingshakri, haba ki don ha kata ka, mo, ha kata kane ka sem kaba ngi ïoh ban ïamane lang ïa U Blei, ki sngew kumba kam biang te kata ka jingshakri ne kata ka jingbsa. Hooid, kumba nga ïohi ïa kato ka ruh em, ne ka kmie ruh ka wan ban bsa ban ai jingbam. Na ka liang ka jong ngi ruh ngi ai jingbam hi ïa ita i sim. Ka best bha te. Ka long kumjuh ruh ha kata ka jingim kaba kynja mynsiem, haba ki khun ki don ha kane ka jaka ngi bsa ïa ki da ka ktien ka jong U Blei. Ban ba phi ruh kum ki kmie ki kpa phi bsa da kata kaba kynja doh mo ïa ki, phi pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki kiba kynja mynsiem. Ka biang palat kata. Ka biang palat. Hynrei lehse don na pdeng ki kmie ki kpa bad ki sngewthuh bakla. Ngam ong tang ha kane ka jingshakri ka jong ngi, ki don jingshakri kiba im ïa kaba U Blei u la buh ha kane ka jylla ka jong ngi, ha kane ka nongbah jong ngi. Haba ki khun jong phi ki wan sha kane ka jingshakri, don pat lehse ki don kiba kren ki ong ba, peit mo phi phah ïa ki khun jong phi hangto. Lehse ki pynartatien ïa phi, ki byntieng ïa phi ruh. Bad phi kum ki kmie ki kpa ruh phim kwah ba ki khun kin bakla ha ka jingim lane phim kwah ba ki kin jot. Ba kumta em, haba ki wan ïa ka jingshakri phi khang ïa ki. Phi pyrshang ban sei noh ïa ki na kane ka jingshakri, na kiwei pat ki jingshakri kiba dei shisha kiba ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei. Phi pyrshang jubor ban sei ïa ki. Kumba kane ka kmie jubor ka sngewtieng lehse ba kane ka khun kan don ha ka kti ka jong ngi, sngewtieng lehse ïoh ba ngi pynïap ne, lehse ngi leh sniew. Ka long kumta kane ka kmie ka tieng, da ka daw da ka bor ka jong ka, ka pyrshang ban sei lynti ruh. Ba don ki kmie ki kpa kiba pyrshang ban sei noh ïa ki khun na ki jingshakri kiba im, kiba ïoh shisha ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ki pyrshang ban rah hi noh la ka jong ka kti ka jong ki ban pyllait nangta. Bad kaba sngewsih ka long kumta ba don ki kmie da ka bor, ki kmie ki kpa da ka bor, ki sei jubor ki khun, ki pyrshang ban rah hi la ka jong ki kti ïa ka ban pyllait noh ïa ki na kane ka ruh mo, na kane ka jingshakri, na kata ka jingmane Blei. Bad ha ka jingpyrshang ka jong ki ban rah em, kim lah te ban rah pat. Te dei hangta em kum bakla, namar ka dei ka kti briew phi, kam dei ka kti Blei. Te dei hangta la pyrshang ban rah ban pyllait nangta, hynrei phuh se poi pynban sha kata ka jingtlot ka jingswai kum pynhap. Ba ka dei kata ki khun ki hap noh pat ïa kaba u Soitan kum uta u ksew u ïoh ban bam noh ïa ita i khun rit. Te dei hangta ka poi pynban sha ka jingsngewsih, ka poi pynban sha ka jingpait mynsiem. Te dei hangta nga kyrpad ïa phi ki kmie ki kpa, shuwa ba phin sngewthuh ïa kano kano ka jingshakri, nga sngew ba lada ki khun jong phi ki wan sha kata ka jingshakri em, ka bha ba phi ruh ïa wan lang. Sngap thuh ka long kumno. Sngap ka dei ne kam dei, ki hikai ne kim hikai katkum ka ktien ka jong U Blei. Leit lang ma phi ruh, haba ki khun jong phi ki dei shata mo, ka dei sha ban tieng ruh, namar ha kine ki sngi la bun palat ki jinghikai bakla ruh, ki don shibun bha. Te dei hangta ka dei ma phi ruh, khun jong phi leit hangto, leit lang. Sngap lang ïa ki jinghikai. Sngap, phi ruh rah lang da ka Bible, rah lang ka copy ne kano kano ma phi lah ban record ne ban thoh ïa kita ki jinghikai, phin da wan ha ïing, phi pyrshang ban leh research ne ban wad ïa ka jingshisha te, kata ka jingshakri ka hikai ne kam hikai katkum ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta, ym dei ban shu judge noh kumto kumto, ne ban bishar noh kumto kumto, ne ban wan noh sha ka conclusion te, ban poi noh sha kata ka ban pynkut beit ban ong ba kam long. Nga sngew ba ka dei ïa phi ruh ban leit hi da lade kum ki kmie ki kpa, leit lang bad ki khun ki jong phi, sngap ïa kaei kaba ki hikai, sngap ïa kaei kaba ki pyni. Ba nga ngeit ma phi, lehse phi ki kmie ki kpa ba la kham tip lehse ka ktien ka jong U Blei, phin sa sngewthuh kano kaba dei, kano kaba lait. Ba lada ka dei kaba dei, ai nguh ïa U Trai. Ba lada kam dei ka jaka ka bym dei, te ka bha eh ba phin sei noh nangta hi ruh. Ba nga ngeit U Blei ruh un ai bor ïa phi kum ki kmie ki kpa ba phi lah ban rah ïa kita ki khun ki jong phi sha ka jaka kaba dei pat jong ka jingshakri. Te nga ngeit ba lyngba ine i jinghikai iba lyngkot ha kane ka por kaba mynta, nga ngeit ba U Trai hi un ai bor ïa phi. Nga ngeit ba U Trai hi un pynsleh ïa phi. Kynmaw ba ka ktien jong U Blei ka ong na ka Proverb 14, kane ka dkhot kaba nyngkong: Ka briew kaba stad baroh ka tei ïa la ka ïing, hynrei kaba bieit ka lied noh da la ki jong ki kti. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ka briew kaba stad baroh ka tei la ka ïing, hynrei kaba bieit ka lied noh da la ka jong ka kti. Te dei tang nga sngew kum ki kmie, khamtam mo kum ki kurim. Nga sngew ba hap duwai te ban ïoh shisha ïa ka jingstad, ïa kata ka jingshemphang, ka jingsngewthuh te. Bad haba phi don ïa kane ka jingshemphang, ka jingsngewthuh em shaphang U Blei, nga ngeit ka ïing jong phi kan long shisha ka ïing kaba kmen, ka ïing kaba long shisha kum kata ka bneng ha ka khyndew. Hynrei ka Baibl ka kren shai kata kaba ka briew kaba bieit em, i beit kumba ka dei kaei ba ka leh, hynrei kaba khlad lut kiei kiei baroh. Te dei ta ka lied noh da la ki jong ki kti ïa kata ka ïing ïa kaba ka mut ban tei. Te dei ta nga ong ïa phi kum ki kmie ki kpa, lada ki khun jong phi ki don ha kata ka jingshakri, phi ruh leit lang, sngap lang, rah beit da ka ktien ka jong U Blei. Phi don kano kano ka jingkylli phi lah ban kylli na kita ki nonghikai, na kita ki nongïalam jong kata ka jingshakri. Nga kynmaw hangne haba nga pule na ka Kam ki Apostol ka lynnong ba 17, kane ka dkhot kaba 11 ka ong kumne. Kine te ki long kiba kham don akor ban ïa kita kiba ha Thessaloni, kiba la pdiang ïa kata ka ktien da ka jingsngew la kloi baroh. Ha la ka sngi ki da ïit bniah ïa ki jingthoh. La kine kiei kiei ruh ki la long kumta ne em? Kane ka dei ka jingjia kaba ki apostol ma ki leit ban ïarap hapoh Beria. U Paul u leit ïarap ha Beria, u Paul bad u Silas. Bad ynda haba ki la poi hangta ki sdang ban pyrshang ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad haba ki hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, bad khamtam shaphang U Jisu, ki da pynskhem ïa ka jinghikai ka jong ki na ka jinghikai na ka Testament Barim, na ki nongïathuhlypa. Te dei ta kine ki nong Beria ym dei tang ba ki shu sngap kumto, hynrei ki da pynshong nongrim ïa kata ka jinghikai ka jong u Paul, jong u Silas, na ka jingthoh, na kita ki jingïathuhlypa ïa kaba la don lypa ha kata ka por. Na ki nongïathuhlypa, mo, lehse ki lah ban dei na ki major prophets, Isaiah, Jeremiah, Ezekiel ter ter, ne na kine ki minor prophets, mo, na ki prophet kiba kham rit, Amos, nangta ki Zephaniah, nangta kine kiwei de ki, mo, ki prophet. Bad ki da ïit bniah ïa ki jingthoh. Bad ka Baibl ka ong ne, ha la ka sngi ki da ïit bniah ïa ki jingthoh, la kine kiei kiei ruh ki la long kumta ne em? Te dei ta ka dei ïa ngi kum ki kmie ki kpa, phi ïit bniah ïa ki jingthoh, ïit bniah ïa kita ki jinghikai, la ka long shisha ne em kumta katkum ka ktien ka jong U Blei. Te ka dei kata nga ngeit ba U Trai u nang ai bor ïa phi, u nang pynsleh ïa phi kum ki kmie ki kpa, wat nym shu sei jubor ïa ki khun jong phi da kaba phi pyrshang ban pyllait im ïa ki khun jong phi, phi ïoh long tu ka sim, ïoh ka hap, ïoh shah bam ïa ka ksew. Te ka dei kata ïoh ba u Soitan ïoh ïohi ïa ki khun ki jong phi. Haba ki thrang ban shakri ïa U Blei, ïaroh ïa U Trai. Haba ki thrang ban shakri ïa U Jisu, haba ki thrang ban, mo, ban bud ïa U Trai, ai ba ka mynsiem jong phi kan kmen. La ki don ha kano kano ka jingshakri, lehse kim don shuh kata ka jingshakri kaba phi leit. Nga kwah ban ong ïa phi sa shisien, wat nym poi sha kata ka conclusion ban ong beit bym long, ne ban poi beit sha kata ka, sha kaba phi shu pynkut beit, ba phi bishar beit ba ong kata ka jinghikai bakla. Leit da lade, sngap hi da lade, wan ban ïohsngew kaei ba kata ka jinghikai ka hikai. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi ha kane ka por mynta, ba ngeit phi don ki khun kiba kordor ki jong phi, phi don ki khun kiba dap shisha da u Mynsiem Bakhuid, ki khun jong phi kiba U Trai u ïeit, ba U Trai un sumar, ba U Trai un pyndonkam ïa ki khun ki jong phi na ka bynta ka kam ka jong U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, mo, ba ki dei ki samla kiban kit ïa ka lyngkor ka jong U Blei. Ba ka lyngkar ka la bynrieh, ki nongtrei ki khyndiat. Te nga ngeit ba U Trai ruh u khot ïa ki khun kynthei jong phi, khun shynrang jong phi, na ka bynta ba kin ïadon bynta lang ban ot ïa kita ki kew ha ka lyngkha ka jong U Trai. Namar ba shisha ka lyngkha ka la bynrieh, ka la ih. Bad donkam shibun ki nongtrei. Te nga ngeit U Trai u la khot ruh ïa ki khun kynthei jong phi, ne ki khun shynrang ki jong phi, ïa kaban ïadon bynta lang ha kata ka jingot ïa kita ki mynsiem sha ka hima ka jong U Blei. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa, ïa kaba nga ïoh pat ban ïakren bad kine ki kmie ki kpa ha kane ka por. Ba nga duwai Trai, me nang ai ki kmie ki kpa ka dohnud jong ka jingstad, ka mynsiem ko Trai kaba shemphang. Ba nga sngewnguh ba ki ïoh ki khun kiba riewblei, kiba wad ïa ka ktien ka jong me, kiba wad ïa ka jingshisha, kiba wad ban mane, ban shakri ïa me ko Trai. Bad haba ki don ki khun kiba kum kine, ngi sngewnguh palat te Trai, me nang ai ka jingstad ïa ki kmie ki kpa ko Trai, ba ki nang lah ban support ïa ki khun ki jong ki haba ki don khamtam ha ka jingshakri kaba dei. Ai bor ïa ki ruh Trai, ki kmie ki kpa, ba kin sngewthuh ïa kano kaba dei, ïa kano kaba lait, ïa kano kaba bakla ne kano kaba shisha. Ai bor, ai jingstad, ai jingshemphang ïa ki, ba kin nang lah ban sngewthuh te Trai. Lada ka dei kaba dei, ai ma ba ki ruh Trai kin shakri lang. Lada kam dei kaba dei, A Blei, ba kin sei noh ïa ki khun jong ki ne ban pynmih noh nangta, A Blei. Kyrkhu Trai, kane ka ïing kan long kaba suk, kane ka ïing kan long ba kmen, u kpa bad ka kmie kin long shitylli, ki khun kin long shi mynsiem, bad ka ïing kan long kaba shakri U Blei ha ka mynsiem bad ha ka jingshisha. Trai, kumba u Joshua u ong, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri U Trai, ba ai ba kane ka ïing ruh kan long kumta. Nga duwai, nga da kyrkhu Trai Jisu ba ïeit ïa kane ka ïing, kine ki khun ki jong me. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga kyrkhu. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh biang lashai ka sngi. Blei bad ka burom jong u. Amen.